Nakajing tmu ban kintiyo ya ki samla kan thei bat chandang ka jala ka rinsan ya kurala ni ka mixed martial arts MMA ka Khasi Students Union KSU Lime Kra Unit ka kandai trik nai wieng arajarap saw kala pelong ya ka Maitshaphrang Fight Night Season 2 ka pelong Madan Basketball Jongga St Anthony's High Secondary School Shillong lawan ban saki ya ka ni ka jing kop tu ba fantin lakadong MDC ka Malki Lime Kra kumukongsan haringkat ka jing don lang ba Donald V Thaba General Secretary ka Khasi Students Union KSU ba Sambormi lingdo President ka KSU Lime Kra Unit kirkhot ka seng nalor kwei hakani ka jingi kop ki balaiwan banishim benta ki don kumbalai pongot AA ki bakanthop iki kinthei ba kishanrang na ki jemba per ka ba ka jingi khun kala pen chong shet iki pajba ki balawan bansaki
never change. You got the green mind, like some better in the game. That's why I say, fake it till you make it, eh? And if you play a game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst I say, turn it to a bang. Take the best I say, put them on display and repeat in the game till you're feeling in the pain. Never say yourself down, you can do some more. Push past all the pain, you will find a way. And finally explore everything that you got, you can never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer no, man, I still go. Haga jing ekran berubah Sambormi ling do loong baga Thong jong kani jing ekop kalong man Pyllait iki Samla na jing Sniew ki babun rukam khamtam kabai de bu drugs na lor kata loong ru bakum kaseng kabadoni ka Thong man kintiu ki Samla ling ba kani jing ekop kan kintiu yaki khnang bakin la ban pini ka sap kabakidon bad ban ben rap baka koi ka khya kadi ka spa ba ban ya ka jing yo yaki kusnam kebenan kong ka Thong ka jongi hi kalong man kintiu ki Samla khamtam ki chepriu jongi haba pi iba tak Sniew bun sing ngop lagi bentak ko pet ka simun jongi nadu ki electronics nadu ki mobile phones kam ka teten ko sindi timbam khamtam o drugs khamtam kolong tlen kam zai benriu wala man mampong zai benriu ko kawai de kum si benta kane ko benta ka bengi kwa ban urlang yakum gini kelempung namar ba ngitip ba kasi jongi kidan sap de benta yakani boro nila arrange to balai pe boats like nangta ka artli ke degi boats be kun kirang ban nangta lai boats ke degi be kun ki thai chumi kuma pila dep ban ila da jong khmat ba manne ila ban sakhi hamne ba tik tin thai ban no ki kun kare ko itna tam nakaleng jong ka seng hi kham tam na ki issue kaju persang barabor kalai boret bangin kentiu gino benta tiba paham kamtam kalian ke sports nak mentah kani ke sports bakam ke hoi wat bakadang thamai hani ko Shillong juni hari juni ma kam Shillong ma tangba dai ke bak ke issue kadang semua hi balam ban ke ki am da ka bor jong kapisa ndai ban ai ke platform kanang ba kanik platform kanlong ke jingle ni kena kanang ki wait ni i te kan dai kata kan ka habak hadu ning sui ongno baka sai ka khia ka de spa ba kata kan ngidam kam bani kata kusnam ne ga ikai tamba hoi kata ngidam kam ni kusnam Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki bale hi banai kita ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f manta ka sni lawan ra shapi ling ba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya